Iroi try sesin pat ngai kebeli pi baro ha kerteng ke badan por ke jo try tenga nget kani ke jing pen pau ke bau beli pen pau ya nga kan long ru ke jing mentoy ba ke jing kerku ya pi ki ba yo ban ngap ya kani ka video te menen pila yu i ki badan ha ki contact number janga pila yu i banga bu status chapang gitu ki pniang te ngam da pusan ba pat ya ka e ka ba menen hoy nga pusan hi bangala le bakla ba ka tu ka yit gala shukor te henre men chi singi men step nga yo i pau ya la de te menen pat kala pendap tama kampel jingmot re kata nga super khat hala de ngong i kamut ayu ko tu ka ba nga yo i ha tu po ka yit kum to imat ngala le ke ka pop ka ba snew ne tep ka men sim jonga ka snew ne tep kum no ngala yo i kum to kum no ngala yo i pau men chi singi men step ngala pet ya la de ha po ka yit bat habang ngala pet chwa kani ka bashisha ha nga yo i bete ya la de namar klem dan ka yit ha jing sham yo i ratang ba ha ka jing pos new ka jing i pau jonga pat nga yo i ya la de ba nga ba ha brio ba tidak ngaba ha yit pat are nga yo i kum ba don yang mong ru mi de re nga i kum ba yong long thobro tu long yong long snew dorte te katan kata ka ka parlok jongaru ka basa ha po mau pat te makaru kalong kum tahi hapa perthai kum ni ka bah brio are dapat ya tahiyat te karu ka snew brio hata hapo yet ka bah real pat ka bah brio bah tinga kendet no hinang ta hala shupusun hala de tip ngale pop ayusha bangayo ikum to te ka baja te men hisngi doni wi ba ta te na po juai i wan chim ye ka pniang chim na te na po mat pran te ishim itu pniang ba ikwa bande chatei te namar kene pniang te gibriu ki bakwa bande ki yashim kum ba ki sthit ye kino ki jatiar na yo ki di hakidukan jongki te kat shabaki customer ki yakwa ba ki nyalet te ki yalet chata te arphotli ken ipan te ngaru ngala ong yi ti basa lang bat ngasa pen paking arphotli I pniang barit te lapha kan arphotli tamba babun temu kinawan chim pniang ma iru iklem kan mau so hi ilapha shisha kataka arphotli te ka pisaru ngala yo ba ha kataka dor arphotli te kumno reken menen ngalit pe status naman ngam dan por pe status te teng da yo pe rum yo pe lut hi rejong bar khot kat awan hatu ha khmat chu pe hi we ar we lai kum to la danga don por ken hin re ban pe lut ya bar khot tem don por hi re sa banya pun temo ki contact number Marsenyo I be ila penyang bah ken la penyang bah shrek I te gi penyang ting pet dang pet ring anyo ani dang anyo kunum ta kam jin re ngaklim nyo lut hi kêu ko ta jing khlut hani ha jabeng season pet ngayu I ba ngala dep nyo I mat afsan lai photali tharai ngala dep nyo ngaklim nyo lut ra ngala kêu ko ta jing shit khre ngakot ting ni ba yarap kam hang ni ru la ting khot awan ko ko mesin tor ne pa jabe phitep ka baja bakli la wan da jing ting bale mommy phile ja ka no tli ko pniang stay kam ko mau sure bakli ko ngak bar de baret ngai da be tambai da baret ha ka jing ting la long confuse am ilak klet la dap kan het ha man beng sabang ade ka beri pemjukan hit ra ade ka beri baca jai ha tengkat ka shi long kum to kamod la hi man nyo ha ka hisnam ka no sin nga long kum to nama ba kam julong hi ra barabor te de metapan alit phone kan yiti ba ni la bakla ka jing tharai snew ti tu ba ang klem tharai dan ma bale idang de ibawan first time isu keli be kalong kat no kong ngarung nasuong be kalong kat ta isu ai be te ngam don jing tharai snew kan yiti ba te ka jing dom te la dom be ni kan i ba ai yo tu pniang te namar ba nga ai ar photli te la da ka poi sau photli te la los em sabangi ba mi onong ta khindiat te ngala dom dala phone te i ba ai ong em kong katu ka di ha ka yit ka reflect katu ka yit kamu dade ka wei ka pau ar dade ar ka pau sau te namar ba ila di teng ka wei ka sa khat khandai te li ken te ngalas ngotho ba khmat jonga kala shukor yanga
te ngala le kumno ngala susi ani try ngala le pop na do mesti pajing enjoy kata mesim la do wai la shom ba jisu la kemen ba re siklep mat ngasule pop hai tai por re try nga kilet pan map no da kade makana tang khna ru te ngalet pan map no naka te nga perkhat ken hala ding oni ngala le pop kumni kamlong ka bade nga bangan le pop kumni henre uble pat uklam penram nga namar bale uble i hi nga namar ba jinglong breu nga khlem thumu khnang te ban le pop namar la nga thumu khnang kalong ka pop henre ka basuja automatic nama bangidang dai tan ki breu ngidang dai tan ka do pat plus nang taru uble umsya nga bangan syong khlem pan map ngala pan map ru tikata ka we ka jinglong ka ba us ngau tenat la uble ula kentiu ye ki breu sakat no kat noru lada kita ki breu kinang ban penrit ban pan map ban sngo tho ika jing duna uble ukloi te ban map te ha kata ka ju hi ke pot nga shondor ken ye to ko umpniang nga shondor nga bo status ken nga bo status nga sedang ken man keli jing keli nga ong to ye tho ye nga don kat no teli kini ki umpniang na baka khmat ka shukor palat te kita ki message ki palawan te bon hi dang ningkong to kila ida ni hapo si san ngot ngot kamot ki bijuap e ka bade khat khandai teli te ngalo ong nga te ngalai I hado lai pautam namar baka khmat kala shukor ngala kumairu ya ini kena basa bat nga tang na kadaw ba ka khmat kala shukor palan te hadenata kamen met pat kila pon pha ki ba reply nga te ngala lap ba ki babon la sha shukor kani ka khmat kala shukor ka to ka yet kala shukor kamlong te kumbayo I te ngala lap ba ki babon ki ong ba lai pu pratali kita ki babon tang hapo shi phongot ki badai ki bayo e ka to ka jubab ka badai te ngala sngot kho ba ni kum ki kristan ni don kam banda pet benia nimde ban lap la nimde ban bitar nimde bangin rai kerki eke ru tang ba yo I kene ka khmat klem da bishar ba hoi lada kata ka jingo I ka long ka badai ka biang han teng teng ni yo I ya ka bang nimde ru ban yo I te ka bang adang syong mentahang ne ngapuson biang kanye ka to ka jingo I pa ngare plan ka to ka jingo I pa ka bang I imens ngi kala urlong benen namar ka to ka yet kala shukor ya nga bat kala shukor ki babon ba ka umpniang ka detang khat khandai tali kat ba ki ba yo I lai pu pratali hang tau ble ukraine nga uang ba ki bom I thu ya pha ha ba phala pen I to ka jing bitar kila yo I ba phalong ka breu ko basniu hande ha ka ji shisha pham de re ka breu ko basniu pha ba breu ha ka ba shisha te ha ba shisha ngai I al di ba ba breu ha apet pad hayat are paling asniu dur kum tai te kamut hajing long breu em ting teng ka attitude chungi kalong isniu te tang ba kitu ki badan be hajan hasnda malakasngi kiyo iken be itu ibreu im julong tek tu parabor usetan usuyo banwan trap tek tang ha itu ipor kamut teng khat balai ban yo ban penrem yangi bat ngi pat ngim dai ken bangin hon bangin chong sa ha kata ka pop ka bangin le hare ngi dei ban kala ka bamut no te henre lada kata ka jinglong sniu kala shulong be man la kasngi kat bat ki baman breu shuya shun shuya shru shuya tim shuya tlabe ta kata kala dei ka dur ka ba shisha ken henre lada teng khat ngi bakla ngim dei te banda bo than ba itu ibreu ilong ibasniu namar teng teng kidon ki breu lale ba hai phi de ki nai de ki snem shubakla tang shisien ki bat not ye kata ti kam long ken ke badai lara phila lap shilap lap shilap lap shilap balales new pala di phi te phila ban ong de ibreu ibasniu andre ya ka pateng khan kamut namar bangidang de tang ki breu bat ye kata ka pop ka bom pat da palat hadu kata kataru ngim da de te bangina thau than te uble upan pau ken ba haga ji shap ham de hira ka breu basniu hadu kata kata namar haga basisha phaba breu henre hayet pat long la sha shukor kanye ki breu ki bedang shuya kendo shen te ki shuya I bakalong kumto ulong kumto te kamot la don te ka tu ka jing shap tieng ru ni ka breu te ka balong kumno ka jing long ba shu I kan san kumenen la se itu iwe kena batre ne bat nga ila tieng am nga tu ba yarap hang ne ila tieng te henre namar ini la don sau bana ila te pat jing long jonga ba ngam long re kumto tang bada de ki basuwan betang hisngi te kamot
kaladon hi ken kajing ting te kaladon bet kajing kata te kaladon bet hi te kajing hi kai kabanga yo yala de te ngala rai hi mana ne khmat ngan long no kabriu ka bajem nut namar tengkat usutan uyo hi ban trap yang ni namar bale ni le ba shakri u bale te sutan ru up bet lano unyo on penhap hanre ngim de bangin hun haju syah jungi haban husiar ngalapan bor hi no ble bangan long kabriu bajem nut ka bajai haji syang de ban keli ken nak bajai pi ai kan no teli ni hap ya ba pi kun tu umlong te sabang adan number phone itu iba tengan phone ni itela daya ya baklaru ni lah hi ke bani penbet kata kajing bitar chonga kalong penban kum ba umla shu bani penbet umla shu bani kran umla shu bani khana te kamlong king ka badai te ban khlut khli than ru kamlong ka badai te ngapat map no play ya ki jing duna ki jonga te ka aji hi kai ru yang ngilang baro ba ngin nabi syar bani ashwai ki baro khwat namar bon sen ka khmat ka shukor palat kumba tu ka yit kala shukor nga bang i kum to bat teng teng ngi ru iki breu ka shukor teng teng ngi i kum ki sniu tang ba ki baha ngi i kum ba ki baha tang ba ki sniu kum ka pert he edit menta ki breu ki bo dpo ki style baha ki baha baru baha da kan do face to face ki sniu dur teng teng pada dp ki bo lan rum lan ram mitenat tang ba real pat ki baha breu te kamot bonsin ka khmat ka shukor te bangin like na ka jing shukor ni de ban long ki bri ki balong jai jai ki ba khmi bha ki ba pet bha ngin nam long lap la ni de ban long jai jai ken kum to te kamot kan man ra kan ni ka jing bha hadin habot te nga ai ngo pa di try ka e ka ba jamen nen kanam ja shu ha ka ji im ka jonga han ra ngin ya khun ka pala ban long ka bri ka ba jem not bat kumba ubleu pen pau nga ba omdan kajing arsap omdan kajing snew ha kajing mut ka jonga ka sulong automatic bangi den kibriu namar ngai thu ipi kapop ka ba suja kandet kansan kum to kamot uble u sngot ho ingi bangi de tan kibriu hanre ka to kan kapop ka ba thumu khnang man sele kum tang selem ta ka to ka de ka ba uble u de isi shisha kumi giti pop kamot kawan kajing pang kajing sistem kajing duk kajing kurdu hanre ka no ka pop ka sulong automatic kum to nyimla ban control ni feel te kamot ublei uya rap hi ken man map ini te nga ai ka burom show blei ba ublei pen pau nga ba ngam long kum ta na malada ngalong kum ta ka jinglong jonga ka long ngau sarong kata ka jing bitar ka ba long papen ngau si kamot ba ondang ala le baklaru nganam pen bet kinya de bat ngan ngau sarong o nga te ka ba biang ka ba bet ka ba kum ta lane la dom biang bet ru kamut badon tu mesim sorong kamut baling alik pan ma baklam de tum dai ladang la biang la dat te andre uble pat sya kan nga bande kum ta te kloy ken man penret habang lele bakla te ngi di bandon ken nya ta ka donut ka bang ngi di ban penret habang ngi lele bakla ngi dan kamban pan map kamper uble ula kan tiu ngi shadu shanuru ngi hap long ki bas ngorit namarkat bangi dang penret uble nang kan tiu ngi andre kat bangi dang sngo kraw uble ula ban ra biang na du na beneng shadu shanyamra uble ula ban rapat namar kata ngim de bangin ngau sorong hanre ke ek bangi don kamale ngin ngaurit bat ngin khmi bha ngin bishar bha bat ngin yele ban pan bon uble bangin long ki brio ki bejem no ki bakran de jing ngau tho to om da jing law de jing khlut bet te kham tam ngale ngade ka brio jong ple te ka nu ke ibet la danga pen i kum ko ka jing long te hanre ai ngo uble uble hi kai ngaman la ka sngi bang yon pen bet yela ka jong ka jing em to do uble ni ban kur khui philang baro ierro itrai